Balai pia wo ni thik kum ki khlung ki khna ya ka ek ka bom don jingtoy ya ka ek ka bom don nongrim bat ya ka ek ka bom shung ni. Any professional tasks in the 6 scheduled areas should be prescribed by the ADCs, not by the officers. Hello bro, welcome back to my video. Dan nakaliang ka jongang ala samrki ya ka jingkren jongki MDC jong kaliang persya haki ADC. Namar kilawo ni ya ka ka bom don jingmutoy. Ya ka ka bom don nongrim. Bat ya ka bom shoni. Balai pia wo ni thik kum ki khlung ki khna. Ya ka ka bom don jingmutoy. Ya ka ka bom don nongrim bat ya ka bom shoni. Pile kumne te kadai hok ban pensamrki yang ikipat ba. Namar hajaka bon kren ya kimat kibade kiba aji mentoy nrei phi kan tho penban phi wo ni penban ya ki bom don jing mentoy ki bom don jingmut bat ki bom shong ni manswa hakapor wa pidang don haka isi kumno philale haki areas ki bahap hapo ki jing khmi jong ka ki ADC bat kumno philawan ra ya ka improvement haki tu ki jaka kumno phila penyaj bah bat phila trekam ha ya ka isi ke jong phi hakapor ba phidang bat ya ka isi haki ADC balai phi woni ya ki MDC jong ka VVP ki babat ya ka isi hapo ke ADC halor ka jing that madan jong ki MDC jong ka VVP ya ki officer ki ba letlum khajana ya ki pajba nong di waidong ki nong di sha nong di jingbam balai mapi ki MDC jong kaleng persya phia woni ya ka to ka jing that madan jong ki MDC ka isi jong ka VVP ka isi jong ka VVP kale ya ka badaye namar ba lada ki officer kimpat yu jingbit na ka isi bale kinut ban isu ya kito ki slip krong khajana syaki pajba nong di jingdi haswa ba ki officer kin isu ya kito ki slip krong khajana ki deshwa ban yu jingbit na ka isi jong ka ADC kimde ban yat lat na ka isi jong ka ADC namar day upajba uba form ya ka isi ki MDC ki day ki political executive kumta ma phi ki officer ki IAS ki IPS ki IFS bat kiwe pide ki syakri sorkar bat pide ki syakri pajba pide ki government servant and pide ki public servant kumta phimde ban yatlat na ki political executive pide ban yatrai rengka namar day upajba ubala penkubor ya ki MDC te mapi ki officer pishu isu ya kito ki slip krong khajana klem ka jing aibor jong ka ADC klem ka jing batha jong ka ADC kamlong ken kabade balai pia isu ya kito ki slip krong khajana siki pajba nong di kwaidong siki pajba nong di sha nong di jingbam hapo ki jaka ki bahap haki 6 scheduled areas bala penkubor da ka constitution jong ka India hapo ka 6 schedule mapi ki officer ki bahap ban page hapo ki 6 scheduled areas phimde ban isu gulmar yakino kino ki kenja receipt lane ki slip krong khajana phide ban yat katkum ka jingtha jong ka isi
jong ka KHADC nga sengolengo balai kito ki MDC jong kaliang persya ki ada ki support penban ya ki officer ki ba krong khajana bi ai claim kajing batha claim kajing ajing bit jong ka HDC balai kito ki MDC jong kaliang persya ki yada ki support penban ya ki officer ki ba krong khajana ben ya ki pajba claim kajing ajing bit jong ka isi jong ka HDC kajing le jong ki officer kalong unconstitutional kalong penkhen ya ka constitution namar haki scheduled areas kino ki khajna ki debet katkum kajing penyat jong ki district council balai ki officer ki kwa ban tukla khmat claim kajing aslok bat claim kajing pha kajing tha jong ka isi jong ka HDC kane kalong bian bat nga samriki ba gitu ki MDC jong kaling persya haja kaban kren ya ki mat ki badan kam nre ki kren ban banyada ya ki officer arsap ya ki officer letok ki ba kwa ban kejit ya ka spa ka phau ya ka kamai ka kaji jong ipan ba any professional tax in the scheduled areas should be prescribed by the ADCs, not by the officers. The officers don't interfere the areas within sixth schedule because it is unconstitutional if you break the laws of sixth schedule. Piki officer Pimde ban le akhmat rei pide ban le katkum kajing matha jong ka HDC namar ya ki iam jong ka HDC laji du pajba tagada wat ka constitution jong kari India ru ka kham aibor hakmat ya ki nom ikhmat balaji de ki pajba banya pi ki permanent executive ki badai ki officer dei upajba dei balaji te ki MC kumta pidei ban hap bet hapo ka jing pernya jong ki MDC kan jong ki MDC ki badan haga isi omdai bapin let krong professional tax mapi ya ki pajba claim kajing batha mat claim kajing aibor jong ka isi jong ka HDC namar lada phi yatlat ya kajing batha jong ka isi kemut kalong unconstitutional kumta nakaleng kajong kentu ya kino ki officer la kilong ki officer ki badai hapo jong ka state government lane ki badai hapo jong ka central government bat kumjuru ki badai hapo jong ka HDC kideban budbet katkum ka riti penyatkam phimdei ban su yatlat na ki political executive oi ma phi ki permanent executive bat ka term ka jong phi kalong bet permanent light no tang lada phi sha impeach lane phi sha aweng na ka suki light no stang kum tan re kapus jong phi ka dei permanent omdei kum ki MLA ki MDC ki MP ka tem ka dei samsnem ma phi ki permanent executive phi long permanent ka kam ka jong phi nre lada phi pen khen ya ka
Rukum penyakam kamut pin sa aweng pin sa impeach but kan sa jaru lada pin sa impeach pin sa transfer namar bun kine ki IAS ki IPS but ki officer balai ki mne haka juga jaka balai ki sa transfer kele day namar badon ba object radon manumno ki ba object em lada phim sa yang kamru phin sa transfer kele kumta phim day ban nyait lat na ki political executive namar day ki political executive ki babat ya kabuar ka khama namar kari India ka day ka demokrasi kari sunsar pajba kumta kabuar baro ka syom pajba te ki MLA ki MDC ki MP ki day ki bala jidu pajba te kumta ki don buar kan te ma phi pat lada phi day makna ki officer ki permanent executive ru ya phi omjit tu pajba ma phi day ki Syakri Sorkar phi kham hapu ma phi banyaki political executive ma phi ki public servant but phi ki government servant kumta phim day ban yait lat ya ka jing penyat jong ki MDC ki babat ka isi phim day ban let muslie don't interfere the matters of EM because it breaks the constitution, it breaks the law. That's why you have to be careful. Don't interfere the matters of political executive. Te parlok nakaling ka jama ngam ka ban kren jero nrei tangkini ki kentin ki ba ngapan pau namar ngaso komik bar ngaso samrki ya ka jingkersan bat ka jingada jongki ne ki MDC ki badon haga liang persya hak SDC ya ki officer ki balik thok ya ki officer ki bomyat katkum ka an hapu kasik sedol kumta ngahapan penpau namar kumwe na ki nong tabut kumwe na ki voters I have the right to speak te parlo khuble sibun khuble sajar ngu ba filape jakane ka video tong in sai siam biang haki wai patki video